senior royal try. Come jump but come command like senior royal try. Where are I? Royal try, royal try, royal try. Dia sobat di Baroh ki kena hade jaka menta sesien mengiyo bendor kat langkum ni ha ka jingkemen ke botwa wal ahengi ha ka sngi sajai ke bekemen ba bekumta ngile benye ro yu try lembat ki hak badet bat ke ju bat piru kum ju Baroh ki bepet bangini besnok tilang nganget Baroh pilapen kre benye ro try pilapen kre benye ro try la Baroh try nang la Baroh ki brio la beton ni try nang la beton cepo yin Pyrthei la balik kemen putran boring na putran. Pikemen na pesungsi na betul nang niya. Ha? Okay, ngay biro itwan ka pomenta. Kapaya Baroh lang. Make room for Jesus, make room for the Holy Spirit, and make room for me and you to dance and praise in the house of the Lord. Come on, ngin yakwa ka pomenta inong tem and tem, but Baroh ngis nok tila. Come on, clap our hands, everybody. Okay. Put your smile in the face and praise the Lord. Yeah. I'm gonna. Hey, Hosanna to the King of Kings. Hey, Hosanna to the Lord of Lords. Louder. Hey, Hosanna to the Lord Most High. Hey, Hosanna, Lord, I lift you high. Once more, hey, Hosanna, everybody. We say, hey, Hosanna to the King of Kings. Yeah. Hey, Hosanna to the Lord of Lords. Hey, Hosanna to the Lord Most High. Hey, Hosanna, Lord, I lift you high. I'll sing. Hosanna. Shout. Hosanna. Praise. 1, 2, 3, we say, I sing. Hosanna. Shout. Hosanna. Louder. Hosanna. 1, 2, 3, we sing. Hey, Hosanna to the King of Kings. Hey, Hosanna to the Lord of Lords. Hey, Hosanna to the Lord Most High. Hey, Hosanna, Lord, I lift you high. Okay, everybody, sing. Hosanna. Sing. Sing! Hosanna! Everybody we shout! Hosanna! Shout! Hosanna! Louder! Hosanna! 1, 2, 3 we sing. Hey, Hosanna to the King of Kings. Hey, Hosanna to the Lord of Lords. Hey, Hosanna to the Lord Most High. Hey, Hosanna, Lord, I lift you high. Okay. Yes, happy to get 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2. Hey. Apa? Apa Baroh? G1. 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 Okay, zoom. I wanna zoom, zoom, zoom into the room. I wanna zoom into the room and praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit on Jesus' side. I wanna zoom into the room and praise. Once more, I zoom. I wanna zoom, zoom, zoom into the room. I wanna zoom into the room and praise the Lord. Everybody, when the gate is open wide, I will sit on Jesus' side. I wanna zoom into the room and praise Him. I wanna swing my head from left to right. I wanna swing and praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit on Jesus' side. I wanna swing my head and praise the Lord. Praise Him, mother friend. I wanna swing, swing, swing. I wanna swing my head and praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit on Jesus' side. I wanna swing my hand and praise the Lord. I wanna move my hips from left to right. Sing guys on beat, ben key from left to right. Say sit ben key like keys. Baroh, why lang bat nga? You know, 1, 2, 3, come on, move your hips. I wanna move my hips. I wanna move my. Praise the Lord. Yeah. I wanna move my hips and praise the. Once more.
I wanna move my hips, I wanna move my hips and praise the Lord. Okay, when the gate is open wide, I will sit on Jesus' side. I wanna move my hips and praise the Lord. Okay, I wanna twist, twist, twist. I wanna turn, turn. I wanna twist and turn and praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit. I wanna twist and praise the Lord. I wanna smile, smile, smile and show all my teeth to the world that I am very happy. When the gate is open wide, I wanna smile and praise the Lord. Say it more. I wanna smile, smile, smile. I wanna smile, smile, smile. I want to smile and praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit on Jesus' side. Let's all smile and praise the Lord. I want to wave my hands from left to right. I want to say and praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit on Jesus. I want to wave my hands and clap. I want to clap, snap. I want to clap and snap. Praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit on Jesus' side. Come on. I want to clap, I want to snap. Okay, once more. Clap and snap. I want to clap, clap. I want to clap, I want to snap. Praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit on Jesus' side. I want to clap, I want to snap. Praise. Okay, now sing. I want to sing, sing, sing. I want to dance, dance, dance. I want to sing, I want to dance. Everybody. Oh yeah, louder. Hey, hey, hey. I want to, okay. I wanna turn around, I wanna turn around, I wanna turn around, praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit on Jesus' side. I wanna turn around, praise the Lord. I wanna walk, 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 let us walk, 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 walk. Let's all walk, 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 walk. I wanna walk, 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 and from left to right. I want to walk and praise them. When the gate is open wide, I will sit on Jesus. I wanna walk, I wanna talk and praise the Lord. Okay, let's all shake our hands like this. Let's all shake our hands like this. Everybody, bind our hands like this and shake together and say, praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit on Jesus' side. I wanna, yes, okay, come on, say let's all shake our hands like this, shake our hands like this, shake and praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit on Jesus' side. Let's all shake our hands and praise the Lord. Let's all high five, let's all, come on, okay, say it. Let's all high five, come on, high five, come on, high five, and praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit on Jesus' side. Let's say high. 1, 2, 3, let's all dance, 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 we all dance, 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 and all dance and praise the Lord. When the gate is open wide, I will, yeah, yeah, yeah. Let's all dance and praise the Lord. Are you ashamed of Jesus? Do you feel ashamed for Jesus? Who are you? Son of God. Who are we? Son of God. We are the children of who? Children of God. You are children of whom? Come on, G what? G what? G what? Everybody louder, say Jesus. G what? G what? G what? Okay, come on. Walking with whom? Jesus. We are walking with whom? We would. Everybody walking with whom? Jesus. Come on, louder and say with Jesus. We dance with whom? With Jesus. Let's all dance with whom? We dance. Jesus. Let's all dance with Jesus. We say. Come on, move your hips and say, wanna sing. I wanna sing, sing, sing. I wanna dance, dance. I wanna sing, I wanna dance. Praise the Lord. When the gate is open wide. Yeah. I wanna sing, dance, twist, twist. I wanna twist, twist, twist. Let's all twist, twist, twist. Let's all dance and twist. Praise the Lord.
when the gates open wide. Yay! I wanna hallelujah, sing hallelujah, hallelujah, hallelujah to the Lord. Say sing oh, hallelujah, you know lang. Hallelujah, everybody, hallelujah. Come on, we sing hallelujah to the Lord. And I like ya kim mao ban kang haจะกาจงพีคำนมนมนมงานมไอ้ละงานมไอ้ละยากิมาบันกังฮาจะกาจงงาโอเคงานมไอ้ละยากิมาบันกังฮาจะกาจงงาสมุบ้างานมไอ้ละยากิมาบันกังฮาจะกาจงงาตาเลยตาเลยตาเลยตาเลยงานมไอ้ละยากิมาบันกังฮาจะกาเสียงกินน้ำบรอกินไม่ละกิมาเวียร์ละงานมไอ้ละยากิมาบันกังชากีบันนุ่มไอลาเกนองจับงานนุ่มไอลายากิมาบันกังอาจะกาจงงาโอเคมันขี้พามั้งบักกี้บักจักนั่นเนี่ยเฮ้ยงานนุ่มไอลายากิมาบันกังอาจะกาจงงาเย้เย้ no no งานนุ่มไอลายากิมาบันกังอาจะกาจงงาดาเลยดาเลยดาเลยดาเลยงานมไอ้ละยากิมาบันกังฮาจะกาจงงาบารมpertahงานpertah hukum tang semua pi ngàn pertah ngàn Allah ngàn rajam Jesus nom hai oke saya Jesus ngenong langยากิมาบันกังฮาจะกาจงงาโอเคฮาเลลูยาเรียกตัวฮาเลลูยาโอ้ยน้องฮาเลลูยาบารองกันไว้บารองโอ้ยน้องลังน้องฮาเลลูยายาอุชจะเสียนบารองสักวันจะเดินกันไว้ละน้องฮาเลลูยาบารองน้องฮาHallelujah, but keep on, you know, hallelujah, you know, hallelujah, but you know, hallelujah. Okay, the praying bang, you know lang. Are you allow them stones to cry? I won't allow my stones, I won't allow them stones to cry in my place. Cry in my place, man. I won't allow them stones to cry in my place. I won't allow them stones to cry in my place. Not a chance. Huh? Not a chance. Not a chance. Okay, louder, louder. Not a chance. Not a chance. Not a chance. No.มาบันกังฮาจะกาจงงาคุยมาอาดูไม่เต็มแนมว่า try ดันหังดีเฮ้ยฮาบ่าวดันไปเต็มแนมอุ่นเลี้ยกิกัมบ้าหอยงาเต็มชีชาโน้กุมตาขนาดกันสุดประคอยนักกันสุดอาดูไม่เต็มแนมว่า try ดันหังนี้ชีชามั้งHabang udan bitip na ulit o kikamba Kumta kinakin so Baroh at Baroh tayo zipin ba Ngin rai hallelujah Baroh ngin ong lang Baroh ngin melang Pergi ba Baroh ngin ong Leba Ngin ong lang Ya try Jesus ergis Jesus ergis Jesus ergis Jesus ergis Kita kenagin so Pag may nasungin
pertamin kin ha ngin ruai hallelujah Baroh ngin ong lang come on jag ska vi upp now hey ya usra okay mas sama mama hatu jing boring kala ban peskap jarya pi Kesin hatu jing boring kala ban peskap jarya pi Lani hatu long ne em ban le ka ha kapor barwai Ta kena ngin zua ka we ka sut ngin pertangin kin ha ngin ruai hallelujah Baroh ngin ong lang Baroh ngin le lang Baroh ngin ong lang Yes oh Raki ktingin ong hallelujah Ya Trai Hatu piliran ni em ban playu Trai Em ngam jule ran Kumno Em ngam jule ran Sesin Hatu piliran Ne em ban playu Trai Lani piliran Ne em ban yaro yu Trai Inong lang Kumta kina ketsu Hakaway kesur ngin pendamin kin ha Ngin ruai hallelujah Baroh ngin lelang Baroh ngin lelang Baroh ngin ong lang Baroh ngin lelang Ngin lelang kumno Ya Trai Ngin ong lang hallelujah Ya Trai Sesin hallelujah louder Hallelujah Ya Trai Sesin Baroh Hallelujah Ya Trai. Mas na berwajib Jisu. Mas am Jisu na bereng betul sangat bahagia. Rabi hatu bin ayla Jisu na bereng begitu angel. Bum sangat tu. Oh, wani angel wani tu mah sangat ni sian apa. Kata ada bereng Jisu sangat. Oh wow, kena. Maka internet bah betul yang pimruara ke bos arsap pirwa sisa. Amen. Nah, ini ruang sekoi jerwan ke pementama. Ruang sekoi mah. Jangan. Wan hang ikum para esnok tilan kawai hitelingin itray tachisuan amdan nang sun balabanjo habang iya rika habar kita kan ya lihat tuh tachisuan leba boy Iwan hangi kum si parao Yasdok di langkaway Si telingin yatray Tajisuan Amiyos no Okay, te song yang i atrai, te song yang i dakin jeri, bamla bandkot show. Te song yang i atrai, te song yang i atrai, te song yang i dajing. Ye saya te song yang i atrai rualang. Te song yang i atrai, te song yang i dakin jeri bamla bandkot show te song yang i atrai te song yang i atrai te song yang i dajing dan tang uwe boleh girwa lang yun don tang uwe uble dan tang uwe usim don tang uwe usim dan tang uwe kapalang Don tang kaway kabalan hang tangis nok di
langin ruai jam ngin om te song yang i atrai dakin jri bamla ban go cho te song yang i atrai te song yang i atrai te song yang i da jing ni wan hang ni kom si parang i kamul khmang nong yes no aktilang kamul khmang jing kamul khmat si telingin ya trai ta jisuan om don nong sun balaban jom habang iya ringkan si telingin ya trai ta jisuan om don nong sun om don raya come jump telingin ya trai ta jisuan Trai Jisu mengirwan Trai ni jiruan ka po mentakin Trai te songi na do nang kena nang khlu mentakin Trai Jisu in song thu ya mekin Trai te song ka jide jungi kumni par jiha ka jilong do kum jo te song ni Trai ka jide jungi bat mekin Trai hadu ka ski ka jiruan ka jo mekin Trai Jisu ini long kum de kin Trai ya ram Trai Jisu ngi pergi mengirwan ka jiruan kan Trai beslem se bor kan Trai Jisu ngi it's kam ngolong ka bor si sa kan Trai ya kita kan Trai ba nget mekin Trai mengilong kita ki khul ki jo mekin Trai shimti na kan Trai ka he rasan ya ka jingi ka jo mekin Trai ya ka jingalam ka jo mekin Trai shimti ki Trai ngi wipi we ki Trai menget kam kan Trai ka jingro ba ka jing me de ash me ka po menta kim de ki jiro tu besura kam tu de long ka bor kan Trai shimti Trai Jisu ngi it's kam ba ngi rwan ni ki so kan Trai ha ba ki snok ki lang ka ka bor kan Trai kum jo ha ka jim ji kan Trai Jisu ya ga buram ka jingo shme Trai kerku yang ilang Baroh ni sa ka kan Trai ini yo ka met ka bukot ki bakhya kan Trai kum jo kan Trai ki si kan Trai ngi las dang si skol kan Trai dar ka ba ki kan Trai ba yo kan Trai ka stab champang ka kan Trai kum jo pet ka po menta ki yo ma jing kan Trai ha ka ba ki sham ba ki ma kan Trai kan yo pedang ka bor kan chme le ka ba kan Trai Jisu ya ga buram ka jingo shme kan Trai ka po ha ka kertang Jesus do nga ngoro amen but amen Yero try hallelujah Yero try ya mentabak ngini bas ngap ne khin juble Story time. Yero try Yero try Yero try Tingin liban ajing tap ti you try ni ka por Ni snow kuman sa sien pat ni yo ban ya lumlang bat pi Baroh gi khna ban yo ban shakri yo try bat ngi priang snow bhai pi ha ka ni ka por o try udon ni ka ban kren bat ban hikai pi leng ba ka ktin ka jong u habangi sha skor ya ka ktin ka jong u na ba ka ktin ka jong blai ka ong na art mati le nong ka balad khat ba khan reu ba ka jing tho Baroh kalong bala persat men sem do blai bat kalong ka ba mento ya ka jing hikai ka jing sneng ka jing pen bet ya ki jing melen Baroh sha ka hok Kenang ba kita ki ba shakri o try ki ba nget ha u blai ya ki bala khot ki khun ki jong u blai kin long shisha kita ki breu ki ba janai ba nget ha ka ni ka por na yai don rung khat ban ni man sha skor ka ktin ka jong u blai kan wan ra shisha ya ka jing men toy ha ka jing em ka jong pi But haga ni gasmi ngakwa pi Baroh pin pediang snow baru ya iba ba oba tingin anjing tak ninti nam tajung iba ba oba But kalong ke ba Sngewtynnat nga nget pi Baroh pin yang manjur lang ban nga kanungot pi Sngewtynnat ban yo snow ki jingtem Sngewtynnat ne ban yo snow ki jingtem Amen Amen But kam tame habayo snow ka sur jong ka jingtem ka badai ka sur ka ba yaro yanu yau blay namar u blay am pitep udon ha preng jong no ka ktien jong blay ko ong u blay udon ha preng kata ka jing yaro jong ki breu ki jong u blay ru Ladangi ngi Sngewtynnat ban yo snow kasur jingtem lane ban ruai sha utrai di pitarai u bleiru u Sngewtynnat ne ban yo snow trai bi kibre ki jong u ki atem nam ta jong u ki ruai nam ta jong u hoi nem amen
Hakani ka por pat nga kwa ngin ajik tapti nam ta kita. Kinong tem bat kinong ruai Baroh. Baju tem bat kiju ruai na ka banta jong ublay. But ngangai piru bape yangi hakani ka por le si piru fide nong tem fide nong ruai. Piju tem nam tau trai, piju ruai nam tau trai. Na kwa ban ajing tapti nam ta jong pi namar ba pile ya ka ba bha. Pile ke ka ba ublay usngau komen bat usngau tanat But hakani ka por kat bangi yo snow be kani ka surging tem akwa ban ya samru happy ya ka ktien ka jong ublay ka bakran syapang ka jing tem ka bakran syapang jong kay kran syapang ka jing tem hakani ka por ngakwa pi Baroh ki ba pe ru lada pila ban yo syong lang bat ngayo badaya item ya kay Item ya kay? Item ya ka? Gitar. Mentang syubuk mo, iuba, imtem. Lada imtem. Mo. Don jing sawa na Don jing sawa? Ka gitar ka don na Don am ka gitar? Handray hauto ka sawa? Ka sawa pa na Kenang baya kani ke jingtem kan sawa bat ngingin yo sngau dan kaman lem nu. Dan kaman lem nu ban tem. Bat ya kani ke gitar la davin ped. Kei ke bapen sawai kani ke gitar? Kei bapen sawai kani ke gitar? Ah? Very good. Kei bapen sawai kani ke gitar? Hak ban tem ya kei hang ni ban sawa? Hap tem ya kini ki string. Kini ki string kini ki Hah? Oh, very good. Hap bantep ru ya ki ya ki chord. Mo? Hap bantem ru ya ki chord. Ki chord kini ki ubadaya tangi yo snow. The chord da. Kanungon pitep ki chord ki kita ki chord. Dan ki ha ki chord. Tengah ngap, Okay, very good. Piatep mo. Tengah ngap long kum no. Nang ta ubi. Wow, C D E F G. Great. Tengah na stafti. Sngewtynnat nem. Pitep. Menu pala shnai kani. Kanu ngabatep. Lashna menu? Shnaki breu. Menu pala shnai ki. Ha? Kanu ngotep. Menu la shnai ki. Menu la discover. Menu la invent. Yakini ki jingtem. 1967. Nang ta dan baong kanu? 1914. Manu? 1957. Sa manu? 2020. Nang ta dan syo ki baong? Pitep. Menu la sedang ikini? Yakini la sedang naduk ka Genesis. La sedang menu? Naduk ka Genesis. Umday tangman 2020 lanin 1914 na 1956 na 1976 umday kita kisnem handai kini ki jingtem ki bangi ong ki jingtem sai kini ki strings ki sai but ki ni shem naduk ka Bible naduk ka kitab ayu ka Bible naduk ka Genesis Ngap ha kani ka por ngani thu yu pi. Kanungot bakwa bantem. Good. Ngangai pi du ha kani ka por pi ngaru ngakwa bantem nam tau trai. Ngaru ngakwa ban roi nam tau trai. But barabor hi kanungot pa bakwa ban roi nam tau trai. Ikwa ban roi nam tau trai. Amen. Ibarong ikwa ban roi But kanungot Sngewtynnat.
balada piruai, andan batem. Si phim pat nang ban tem, dai fi Sngewtynnat ban ruai, ba pinang ban ruai, ba pikwa ban dan ba tem. Namar ki jing ruai, Sngewtynnat bet habadan lang bat kay, dan bat kay, bat ka jing tem. Okay, dengan keli jing keli pi ni kapor ngai piru fi laban juba ha katuka jaka. Ai kerteng jong u nong tem ha ka Bible. Manu beri nong tem ha ka Bible? Manu? Very good. Ai tapti nam tala dia. Ha ka Bible la batai syapang uni uwe u nong tem. Kerteng yu ni nong tem? U David. U David u tem ki jing tem. Man bau la temen, man bau dang larang ba. Ne man ba nadu bau dang kena. U David ulas dang bantem nadu kat nukarta? Nadu ba udang kena. Kumapi. U David ulas dang bantem. Baru David julai bantem syai. Ulai tem hai. Ha kini concert. Ulai tem hai. Hai? Very good. Ulai bantem nam tajong no? Usim. Kerteng you ni usim? Usim ayu? Usim baning kong du jong ka Israel. Usim ayu? Usim? Usim Baroh de usim Egypt long Remi daf. Very good Remi. Baroh de usim jong ka Egypt. Mana beri usim ning kong jong Israel? Very good. Usol. Dia bu David kum ni kumbai Obadiah idang tem. Kat banga nga keren. Ada nak kapor jung David ru. Man ba usol. Uju syong lani utia. Udan hang nu. U David uliam nu utem na kabanta usim sol. But haba utem u David. Usim sol uju sngow kum nu Pyrthei. Usngow kemen nu usngow bitar ne. Uju sngow kemen. Man kapor haba u David utem nam ta usol. Kamensim jong usol kalong kum nu Pyrthei. Kamensim jong usol kalong jai ne kabitar. Kalong nu kalong jai. Henry shwa u David ru. Shwa u David. Kani ka jingtem kala don. Ada ne kampat don? Nama la dampat don jingtem kumnu David untem kumnu nang bantem. Henry fitip u David u klem shim la lei bantem tang haka ying sim jong usol. Henry u David u jutem ru hai fitip. Hey. U David pabaudang kena utrai kamayu. Utrai you? Uday unang up langbrod. But u David julet ban syarai kita ki langbrod u kpa jong u. Kerteng you kpa David? Jesse. Kpa David kerteng you? Jesse. Tadai ki langbrod jong u Jesse. Ba u David ulet ban syarai. But kat ba ulet ban syarai kita ki langbrod ru uju leayu tem. Henry ladon gitar ka po David. Pyrthei ladon gitar ka po jong David. Utam you? Tem na ukulele. Okay, good. Henry hakatu ka po umpat dan ukulele ru. Dan ki ai fitip. Dan tang kita ki jingtem ksai. Jingtem ayu? Jingtem ksai. Haki sam laong tem yaki jingtem. Tem bahai ki jingtem. Kakran ru shpang kita ki jingtem ki badan shipau ksai. Kanuk ksai? Shipau ksai. Haki kitingi dan kanutli? Tu ingin tem kini ki shipau ksai? Ublay, uladap ay lupa yangi yaka jingtem.
U ai ngi ke jing tem hanu. Hakini ki kti em. U blai la dab ai lupa kini ki jing tem haki kti. Bat ken mau. Man kapor. Lada film nang ru ban tem ya ka gitar, ne film nang ban tem ki drum, film nang ban tem ki piano, lani ki keyboard, lani kanu gunu ko jing tem. Henry, pinang pat ban tem da ki ai, kini ki kti. Habangi thap kti, habangi ra laki kti sha utrai ban yaro yu u ban mani yu u. Kalong bangi pendan kami kini ki shipok sai ba ublay ladap ai lupa haki kti ki jongi. Ngap pat menta menulas dang ya kabanshna ya ki jingtem. Bat ya nu la khot ukpa jong kini ki jingshna ya ki jingtem. Ong lang bat nga Genesis lenong basau. Kitab kat nu kaba sao. Naka Genesis lenong kaba sao. Ngipuli naka kitab ayu. Naka kitab Genesis lenong kaba sao. Hang nila batay siya pangga jinghyar pateng. Jong u kan. Jinghyar pateng jong nu. Jong u kan. Ukan di kun jong nu. Ukan di kun jong nu. Kun jong u Adam. Bat hakini ki jinghyar pateng jong ukanyam. Ladon kini ki laingut ki shipara. Skapa kanungut shipara? Laingut ki shipara. Bat kini am laingut ki deki boys. Okay? Ki boys. Laingut ki boys. Kanungut badan shipara laingut. Badan shendrang. Dan hang ni. Badan shendrang. No. Esngap bah ki kerteng jong kini. Ki bas ngau tenat bah. Ki bakut bai hau bal. Kut hai? Kut hau bal. Ong bat nga jabal, jubal, tubal. Ong biang uai jabal, jubal, tubal. Ong pi laingut, ma, jabal, jubal, tabal, tubal. Bat kini laingut, kidon ru kawai, para kentei, kaba kerteng, nama, kerteng ayu, nama. Tengin ong biang kini ki saungut ki shipara, jabal, jubal, tubal, nama. Saungut ki shipara, ma, laingut ki boys. And only one girl. Wah, laingut ki shipara shendrang bat kawai ka para kentei. Tikini ki laingut ki shipara am. Jabal, jubal, tubal. Kitrai la ka jongki kam. Kitrai la ka jongki kam. Beningkong jabal. Jabal utrayu. Ujabal udai kita kibasyong haki yeng trap bat uri jingri. Jabal utrayu uri jingri. Again, jabal utrayu uri jingri. Henry utubal ubalai mo. Utubal udai ubaju shna ki tiar. Ushnayu ushna ki tiar. Parushna ki tiar daki ai pitip. Daki nar. Ese ki nar. Bonsin tubal ushna ki tiar daki nar. Bat ki kita ki tiar pitep. Kita ki tiar ki la bandai ki sum ki renti. Ki knam. Ki dai kita ki tiar ki ba nep. Henry na pedeng kini arngut pat jubal. Manu? Jubal. Na pedang kini ki laingut ki shendrang. Jubal pat udai ubas Sngewtynnat. Pite beke bas Sngewtynnat ike bas Sngewtynnat ya ki jingtem. Baru udai jubal na kini ki laingut.
uba shnaya ki jingtem. But haba shnaya ki jingtem, Pyrthei ki jingtem la pendon kam ai bandam nam ta jong no. Na ka ban ta jong play. Kin mau happy Baroh. Piru ki bape ha kani ka por. Ada piru pide ki nong tem, pide ki nong ruai. Kin mau play ai kata ka sap hakikti jong pi ha ka shunter ka jong pi. Ban pendon kam ban yaro bat ban mani yanu. Yanu? Ya play. Ngin tem bat ngin ruai nam ta jong nu. Na ka ban ta play. Good. Namar Sngabha Sam kabashis pa Kot baning kong bat baar Kong kumno tingin diang lang Sam shis pa Dekot baning kong bat baar Kong kumno tingin diang lang Tu yakin Sngewtynnat you try Pi ka Pyrthei Baroh Tu syakri ya daka Jinkmen But one ha daka Jingruai Amen Ngigay hakani ka por Utran kurkui pi Lada donru Na pedeng jong pi Ki papang basitom Kam kenti Ba ka jingjang snam ka jong utrai Lang ba ka ketien jong ka jing penkia ka jong utrai Kan wan lap happy Ba dong penkia ipi Ba dang yai puli ka ketien ka jong ublay Dang long ki kena ki ba smart Ya ka ban puli Ya ka ketien ka jong ublay Ba ban duai ru ha kamat ka jong utrai jisu Na ba day ma ba ay ka jing start ka jing syampang Baroh Ba ke ka ba Baroh ha ka jing em ka jongi Ha ka jing em ka jong pi Utran kurkui pi Baroh Nang ning ini ong no Bye! Verse for this week.